Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Rangba Adu Kari, Narendra Modi, Ula Khublei ya Menteri Rangba Akajala, Conrad ke Sangma, na kajing Sngewbha jong da ka Jain Ryndia, da ka ba ulapha da ka Shiti ha Menteri Rangba Akajala, but Ïaroh ya kajala halor kajing penmi ya ki Jain Ryndia. Ha kane kajing tho Narendra Modi, Ula ong, baki Jain Ryndia kilong kajing sarong, ya ka riti dustur jong ka Meghalaya. Ula Ïaroh ru ya Conrad da kabaong baka jing perkhat jong kalong kabakta baha bat kalong kabade ban sngongu ula ong bamenta kibrio ha kaperthei barok kawai kimwat tang ya kimar kimata baduna ha kalyang kajing penjat ya kamaryang hendai kiwat ru ya ka tip brio teblei ni tip kur tip kha da kabapen I ya kajing nang roi ha kaperthei ban penne pensa bat don jingkit kli ya ka emlang salang halor kanie kabenta ki Jain Ryndia ki khampau nam kajing GI tag yaka kalong sa kawai pat kasin jam kabapen pau biang ya ka jingkut jingmut jongi ban penyar yakum kini kimar ha ka perthei habang alalit jingo ya ka Meghalaya ngajudon ya ka jing Sngewjan da ka jing long jongki brio ka jing don ya ka maryang ba itnat bat ka jing don ya ki samla ki baslur da ka jing etreilang ngin yai beteng ban syakri ya ki padba jong gajela bat pentikna ba ka Meghalaya kandon ya ka benta ka bakongsan ha ka bathau ya ka Viksit Bharat laong Narendra Modi ha ka tei ka jing tho